ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Akan kapan yang pemenang balapli yang kena ka inter house football tournament yang ka sing samla panulaneng yang leadership dan bakap uniruan. Ka seng samla panyola neng ka baha bapo ke hima lingyong ha ka khatlai tarik upnai nai wing arajar arpuai kala pli perda ya ka inter house football tournament ya ka bala penlong hamadan yoti la pli perda ya ka ne lempung yele kai do ba stai sing kharpteng ubala long kum kongsan ha ne ka sngi bat uba uwei ne ki samla rangba ka than uba judan benta bha ban shakri ya ka imlang salang Hagani ka sngi la pen sedang ye ka jingila kai ka balalong ha pedeng ka lom tham ka ba persha ye ka mau kenjer mat ka pot sen ken persha ye ka light sen yeng ha ka bala sakhi lang do vice president ka seng samla uba penker jaba urang ba snong uba DS Rani lembat kiwei Balang ba kani ka program ba pisdang ka posnong ni commence camp ba la pi ki samla pishim kia kisala ban ni khaman nakasnong ka jong pi hapo ki program tournament jong katasa ka baju pelong ya ka football tournament hani ka dong ba kathan ge jongi balang ba katasa pat kisayo ban rung chapo ki tournament jong ka Meghalaya Football Association ni wala po poluru Fly back, fly back,